Syiem pan ipriang sobai pi ki pastor ibla bandan rangkat bat ngi teman besan ki Nongkren jongka school penpau bat kham tambi Reverend LS Nongphlang ibla bandan rangkat bat ngi hakani kapor ya kaba hakani ke jing syakri ke jongi kaba ar ya kaba nginyo ban syakri hakani kapor hakaba yede bat ka World Sunday School day bat ngi ai kubleru yepi ki para bangit baro ki bala ban dan hakani kapor bat kitu kiba mla bandan ru hakani kapor kiba lengba ka jinglong jingman jong kani ka perthai ka menta mangimla ban ya dan lang po ka yeng ka kentang ka jong blai rengi aingu yo blai ba lengba ka jingstat ka ba ai hangi ki priyo lengba kani ka sap ka phong lengba kani teknologi ka bangi yo menta ya bangila ban pin saprang ya di ka kubor lengba kani ka yeng ka kentang ka jong blai sya ka yeng jong ki para banget jong pi bat ka ngej ba kan long ka Jingkyrkhu ya pi iwe pe iwe te ka program hakani ka puar kan long inyo Organist Namesha Warjri Banyalam Jingrwai Mr. Nigel Syiem iban Pulesdang bat duwai ilong Mr. Salvingwell Kharmujaoi inyo ban Pynkyntang Jingainguh da itmen besan bi Khongwir inyo ya ka Jingrwai Kyrpang na i Dr. Mansankara Jyrwa but i Nongkren hakani kapor in long i Reverend LS Nongphlang hakani kapor tu ye ilang haublai hakajing duwai kokpa jungi bab neng kumni patrai wan man aingu emi bamlari melada melake rengi lembak sngi kisnem belam makani kamit ibar shimiat bat kumni kintrang yo pa kani kasngi ke batmai jong kajing im ke jongi bat ngi aingu emi kintrai bamri meda me ke ringi bat ngilong kumni kintrai kumbang ngilong de ka kti ke badan bor ke jong mi kintrai ba ka kner lor ka jing im ke jongi bat kumni ha bangi dan hakani ke yeng ke bakantang ke jong mi ya ka ban pin sngo ban aingu ban yaro ban pendan buram ka kerteng ke bakhoi ke jong mi lemba kani ke jing syakri ke jongi kintrai khamtam ha bangi yo ban rakhi kani ka World Sunday School day kintrai atrai ngi buti ki barok kintrai sang tible ki jong min nadu ki nong Syiem benta barok kintrai ki long hapo ki jing penyai ki jong mi kintrai ya ka benta ka basa jong jing syakri ble ki jong ngi buti sang tible ki jong mi Syiem trai ka buram selade ngadem apan ki ni barok teng Kris nong penim amen ta shwa banginyo ya ka jing Pulesdang bat duwai dai Mr. Salvingwell Kharmujaoi Jingrwailang ki Jingrwai ka ba sanspa khat nyo bat sanspa khandai na kabarim haba jingim jong pi lapan ki yong jingkermen ladu baro kathala long nyau laki Jingkyrkhu jeri ki baro ayu baublei te pinsa ayu baublei ule te pinsa lengo baro kitu ki Jingrwai dengkat ba ka kharas ke Jingrwai ka basan spa khat nyo Jinkermen la do na baro
Ashwa bangin lek lang shuble Jingrwai tuin shashkor kaktien ble ki khintien ki bong kumne kaktien jong me kalong kasharak yaki kjat jonga bat ka jingshai ha kalenti jonga to ai ba ki ktien ka shuntur jonga bat ka jing perkhat ka donut jonga kinlong bala pryang smobha ha khmat jong me atrai umausiang jonga bat unyong seuspa jonga ka beneng bat ka khendau kin lek no rei ka ktien jonga kanom lek no satya tôi ni lek lang shuble Jingrwai kokpa jongi ba beneng long ba khoi ka karteng ge jong me wan ka hima ge jong me long ka man ge jong me ha khendau kum ba beneng trai ji subieng I wan ban demret akslajat ka ba khoi e ge jong me hakum kani kasngi atrai ka bakrau kasngi ka bakantang kasngi ka bangiyo atrai ban rakhe atrai kani ka world Sunday school day atrai trai jisubi kanongi dap da jing sngo kemen da jing sngo ngu yemi atrai namar badai mami atrai balasha bala ayangi atrai kini kaktien dai lembau blei kupa bala ay kini kaktien hangi atrai bangin yo atrai ban pusan ban puliaka bat ban yo atrai ban Syahi kairu atrai lembah kaktien ke baim makabdan bor kecong me trai jisubiet kat nungis ngungu me atrai namar ba me penla yangi kumni atrai kum ka balang hoi atrai bat shitlup ka pertai atrai ban yo ban rakhe atrai kani kasngi ka bakra ba ka bakantang atrai trai jisubiet ngis ngungu atrai ba memshim le ino yangi atrai wat hapdeng kini ki bun kini ki jing ki bangi kendu atrai hakum kini ki por atrai lembah jong kini ka khlam penban melasha yangi atrai bangin don shipor atrai ka yeng ka bakantang ke jong me atrai ban yo ban yeseng ban yamani atrai ban wan khot karpat ka teng ba im mak don bor jong me trai ji subi sai sien atrai ngira karpat atrai ya ka jing don kat ke jong me atrai hakum kini ka sngi atrai trai ji subi Jingkyrkhu atrai program baro atrai ki bangin yo atrai men pendep akan ke por atrai Jingkyrkhu atrai ka ktien ke ban im ka badan bor ke jong me ke bangila man yo sngo lembai pastor atrai trai Jingkyrkhu atrai shakri jong me atrai hoi trai long tong briu ki jing perkhat ki jing mut jing perkhat jong ukum briu henrei ki jing penjanai bat ki jing perchai bor kan long naka khet ki jing isnei jong me bat ngidwai atrai menang perchai bor u atrai unang la atrai ban yang atrai ban sakhi ka teng ba im mak badan bor ke jong me hakisngi ki por menang wan ru ter shter atrai idan khat ru atrai bakani ka program atrai ka brangsa ki nong shim menta baro atrai namari kini bordem ngapan teng trai menong pen im jing Jesus Christ mata shdu ki bom Jingkyrkhu amen ta kani ka por pat ila poi sakwe pat ka benta ini long tang jing pen bana khendiat naka Sunday school ka long ba house name khat Arhajar khat khandai arpho jong kani ka snem Sunday school ka jongi ngiyo ban penlong Sunday school na ke life and really ki Sunday ngiyo ban penlong life arthly Sunday school tumta ngi aingu yo blei bo dang ailat ngi bangin le kumta bat kum ka hakani ka por kum ka Sunday school ngi ju penlong ki exam hendrai na ka daw jong kum ba PE mentam ngem la ban penlong ki exam jong Sunday school ki jongi hendrai na ka liang ki Sunday school ngi don ban ai prize Kyrpang yaki nongwan sa ka Sunday school nadu ka class cradle roll hadu ka class rangba nakini ki life arthly ki Sunday school ni yoban ai Kyrpang yaki bawan tista sa ka Sunday school bat yaki prize kum ka Sunday school kala pen kre ngin sa pen poi yaki Syiem tena banta jong pi ki parabangit baro pila ban yo i ki kerteng jong ki khun ki jong pi bat ki khun samla ki jong pi ki bawan tista sa ka Sunday school lengba ka ni ka YouTube channel jaga bangin sa pelat pai ba ha ka sing Sunday an sa display ki kerteng ki jong ki ha ki TV screen ki jong pi te so bha ngakarpa ki me ki pa ba pin so bha ban pek yaki bat kan long ru ka jing I mean Syiem pi bat khamtam yaki khun jong ka balang ki basmat ban wan sa ka Sunday school jong ka balang ta kini ka por pat
in poi persakawai ke benta bat ngakerpat namar bakum ke balang ni julum ki Jingainguh ki ba ki parabangi ki juan ra sakayeng ke Pynkyntang ke jong belai hakani ke tayo baru tayo bat hakani ke puar ni dan ban Pynkyntang iki tengah kerpat i teman besan bi Khongwir soba ban Syiem ki ni benta ya ban Pynkyntang ya ki Jingainguh tôi duwai Jingainguh eme ablay buk pa jing bahabning namar bangiyo kani kapor ke bakor dor ya kaban aingu eme namam ladon rengkat bat ngi hak jingat lenti ke jungi kum ki khun ki jong me ke jing syakri eme apreng ki Jingkyrkhu ki bahatam ki jong me ngi lamat kan rat apreng kani ki jing don yu kani ka khlam pan Namesha me ino engi kani kapor kum sibentan nak ke Jingkyrkhu bahatam ki jong me ila yo e kaban malam ni ki jing asya ka kam tu isne kan rat ka ban Kyrkhu malang maju kini ki jing ai ki bagi para bangi klei ai kalau ka bor ban kersyan ka balang ka jong me kalau ka bor ban kersyan ki jing trekam jong ka skul pen pauru to don rangkat ki benta ki basak jong ka ni ka program mana ka benta i pastor Nongphlang Kyrkhu keren dalam mun Syiem hapo hi ki jing pen krek ki jing baro ai kan wan ki jing penjanai ka jong me hi Syiem ka burom shalade to da mak ki lak kilat baro ki Namesha nabah ka kerteng tribe Nongkren jing Jesus Christ ki pani dem kini baro amen ta kini ka puang ila poi pat sakawai pat ka benta jong ka jing syakri ke jong iyo blai ya ka bangi yo sngo ya ka jing selok na ka ktien ke jong blai lengbra i Reverend LS Nongphlang pastor ngi dap ka jing sngo ka bakrau ya phi ya ka phila pen ko ngo ya ka jing khot jong ka balang ha ba phin wan hak po ka balang ke jong i hak program jong ka Sunday school ya ka ban sam ya ka ktien ke jong blai kindiat na benta i Reverend LS Nongphlang kat bala ban song thu ide pastor bla song khan na ka ribhoi sinon bat benta i song isa hangte hapo lat Nongkren tengi pedang sobhai pi pastor sa Syiem rangkat ba ikun jong pi yak ba phila bandon hakani kapor yak ban sam yak ka ktien ke jong blai bat yak jing pen itu ka bakham janai nga e pi pastor yak ban le komta te haswa ba i pastor in Syiem yak benta ke jong i nga kerpat i Dr. Mansankara Jyrwa ban ai ya ke Jingrwai Kyrpang bat hadin ke Jingrwai Kyrpang jong i Dr. Mansankara Jyrwa nga kerpat i pastor in Syiem ya ke benta ke jong i ke Jingrwai Kyrpang ai pi menta kalau ka ktin Nongwei bat ka kerteng safe
keburam boleh. Amin. Tuan pendam Jingrwai. Au blai buk pau jing habnan. Try jung kebalang. Try jung kikam. Try jung kimet kim sim jungi. Ni aingu ya me au blai na kam tag ni por Kyrpang. Kebengiyo ai keban syakri ya me. Oh au blai kum kebalang me Malki. Ni Syiem bentaru ban kan mau burom. Bat ban rakhe ya kalang khusnam. Jung ka school pun pau hakne ka ri jungi bat kalang saudong ni ka perthei. Ni aingo au blai. Bemela kerkhu ya ki school pun pau habaro ki balang. Ki badon hakne ka ri ki jungi. Bat ka khubor jung jing pen im kalayat stem. Namar ba ka don ka Jingalam. Bat ka jing hikai ka ketien ka junga. Don rengkat bat ngi hakne ka por au blai. Habangi don benislong. Ban sngap ban syashkoru ya ka khubor ka ketien ka junga. Sngeu ya ka Jingrwai ka jungi. Ha ka kerteng jisung ipan. Amen. Mr. Nongbri belong Superintendent yung ka Sunday School hang na balang Malki iba penyaj ru ya ka Jingkyrkhu jungi haganek por Pastor Po Shina Pastor Sia temen besan bi Khongwir bat ki ya Syiem bentaru haganek Jingkyrkhu jungi haganek por nengkong ngapan pau ka jing sngengu yo blai bangayo ya kene kalat ban ya don rengkat bathi ki para bangik bi hang ne ha balang Malki ngai khublai phi baro ha ka kerteng ki jung trai bat nong pen im bi jungi ujis kris shisha ha ki ne ki khndiat banai ha ka jinglong kum ki briu ni don ha pedeng ke jingdom bat ke jinglengo ha pedeng ke jing pisam Syiem bat ke jing bom sngai na ka banta ke jing sngai la dei ban khang yi ki ying mane ki jakam mane blai ha ga ne ka ri ke jumi nong roi sam ukuli la da pendu no ye ki nong rim ki ba hok kin la le ayu ka jubab ka bolo ai kalong how try ngan syanya kum ki breu ngi kendu hateng ya ka jing dukha jong gam Syiem ki jing tenjo ba me ding bat ye ki nem sneu ki bom syam lakhmi lenti ki ba kum ki ne ki jing ki la ban pen khi ne pen khnyo ya ka nong rem jong ka jing im jungi ka ne ka khlam ko biet khat khandai ka ba ka perthei bro ka we ka yekendu ka la pen artien shisha ye ki e baro hapdeng ki ne ki jingja ka khot yangi bangin kan mau ye ki tien unong roi sam blei ulong ka jakari bat ka bor jungi ka jingerap hajan hagi jinjar ngin pai show play jong ka history ubalawan sya ka history bat ban pen imru ya ka ne ka history jungi ka khubor na ka tien ka jong play ka bangadon ban islok kalong na ka sam ka bashispa khat khandai kad khot ka bashispa san kikten hagane ka khot ki kren kumne kumbalai lam ha ka jing Pulesdang ka kten jong me ka long ka syarak ki kijat jonga bat ka jing syai ha ka lenti jonga kum ka balang ni Syiem bentalang ban kan mau burom bat ban rakhe ya ka khusnam jong ka school pen pau ha ka perthei hi barok ka wei
kabingi khot ka wall Sunday school day ngi aingu yo blay na kabanta ka Syiem bat jingtrei jung Robert Riggs hakis ngi ke Pulesdang jung ka school Pynpau hadu mentala nyeu yo Robert Riggs kumukpa jung ka school Pynpau Riggs udon ka jing ngeu khia hakam Syiem habau yo i ya ka jing ban khia jung ka jing jinjar ka jing dok ka jing khuslai bat ka jing tngan jung ki babon ki long ying long sem hakata por yo iru hakata por ba ka jing long haka bormet ka bor japin bat haka akor jung ki breu kalong ka ba isen ai ka ba isang sot bat ka ba pen snusi hangta Gloucester ha England ki badok kila dei ban pen im mila de da ki jingbam ki bombit bombiang kila dei ban syong ban sa ha ki ying ki sem ki barit ki phong ki kop da ki jan ki batat dor bat ki bombit bombiang tang khandiat e na ki reu paj ba ki badon kalat ban yo ya ki jingnang jingstan ki skol pule paj ba kimpat don ki babon ki breu ki badok ki long ki bom nang tho nang pule da ki babon tli ki snem Robert Riggs ulayale shitom ban penyo ye ki lat jing hikai bat jing don kam jung ki breu henrei tang khandian ka don ka jing seiso layathu bahaden ar phusan snem ka jing syakri ka balle no ai ban yale persya ye kita gi jing e ulakut jingmut biang ban sedang da kalat ka batmai ka bau khot a new experiment hangta Gloucester habol yo i bakalong ka balle no ai ban apel ye ki kmi ki kpa hinrei ulakut jingmut ban job persya ye kata ke jing peman ke jing jaklia bat ke jing dok kabalas siar haki khun ki kti jungki ula perkhat badai tang da kalat ban penyo ye ke jing hikai ye ke jing nang jing stat ye ki khna bakin long ki khon ki bat tip breu ki bat tip lei ki bat don akor ki bat don burom kum tau lapli ke school Pynpau ke banengkong hagas nem sihajar nyeuspa prapeu ya ki school Pynpau ha England la seng bat penyaj de ki riu paj ba syabar jung ki ying mane kim pat sya ban penlong kelas hapo ying mane ha ka por ka jing thmu ka long ban hikai ki khna bakin nang tho nang pule haba ki school Pynpau ki lasdang penyan ki breu ki lasdang ban wat jaka ban penlong ha ki ying mane ki barit bat hi kamera ki badon ha ki ying mane bat kane ka lasdang ban kring ya ki jingmut jing perkhat jong ki Nongyalam balang hakata ka por ki Nongyalam balang ki nyeu ba ka jing penlong ye ki kelas Pynpau hapo ying mane ka long ka kam jong ka jing i sajmet ka jing i jeli an act of abomination ya ka school Pynpau hi baro ka wei lakhen ya ka ba ka long ka jing ma bat ka jing shirkhai ka ba penja buram bat la nyeu ba ka long ka ajan jong soitan hakata ka por utaw William Pitt ula perkhat khia ban bu ya ka an ha parliament ban penja ne pendam no ya ka school Pynpau
ha Scotland ban hikai ha kesngiu trai daki riu pajba la penbena bakalong persya ai ke hukum ka basau ku boong men thau blei thau yelade kita ki pekerjaan ki skol na kebenta ki badok la penrem yaki bat yaki nong hikai la pensitom ben yaki daki bor jung kebalang John Wesley unong seng yaki balang Methodist ulapan pau bo Christian yo Robert Riggs bat yaki skol penpau thumai jung Nyeu bakalong ka atiar kabadon buram Layatu bahap deng kisnem syajar praspa arpun nyeu bat syajar praspa san pun nyeu ki babon ki balang Protestan kilap diang bendon ki skul penpau bat ban penbej renti yaki bagan long ke jing penslur yaki bereu bakin wan seki skul penpau Layatu bang ni hari India jungi ia ke skul penpau ke besisya las dang ha kendai terik Julai syajar praspa lai ka jing sapriang stet jong ke balang Kristen ka dei ke bami na ke jingelap ia ke gospel bat ke jing hikai ia ke ketien ke jong blai Ngisngau tenat bantip baki nongtho history jong ke balang hakaneka ri ke jungi ki batai kumne usahab Thomas John banengkong ulas dang ya ke jinghi kai niam da ke skul penpau halaying hakabas dang jong ke snem syajar praspa saupuar ka skul penpau jong Thomas Jones Kalau pensa jingkan mau haka history jong ke balang haka nekari ke jongi haduk mentang. Dai lang ba ke skul penpau ba arngot ki Kristen rang ba ki banengkong kila pediang yo Jesus Christ. Dai haka pratrik umat syajar praspa sau pun reu bala pediang balang yo amor bat urujon. Bat kini kita long kisok nengkong jong ke balang Presbyterian hakan nekari ke jungi. Kaktin jong me ke long ke syarak iki kejat jonga. Bat ke jing syai hakan lenti jonga. Utau robat ili hakan jing sngeu mensim jong uong. Hakan jing syayong ngan bat ke jing jinjar jonga baro. Ka Bible ka bom ju syajop ka ai hangai ka bor jong ke ching syai ngimla banlan badai ka tien ka jong blai ka belakarsan bor ye ki babon ki reu ngai hakis ngi jong ke jing sya pen sitom ben bat hakis ngi jong ki jing pen syoi bat jing tenju Kadai ke ketien ke jong belai. Kebalaya rap ban pentengen ye ki babon ki breu ki bakendo ye ki jing sneu sik thang. Bat ki badon hap deng ke jingpang bat jingkerdit jong ke jingim. Kadai ke ketien jong belai. Kebala tau thmai ki babon ki mensiem. Kebala don hap deng ke jingdo jingkerman ha ki jingim ki. Syiem David hagi jing dom jong ke jing em bat hagi jing pisah jong ke mensiem namar ki jing ki bau ya kendo penban ulama badai ke ten ke jong belai kabala keren bat kersyat bor yu ulah syam dalade bag ten ke jong belai kalong ke syarak iki kejat jong bu bat ke jing syai ha kalenti ya jung ka don sya ka por ka bangi pai sya ka ten ka jong blai bangin yo ya ke jing pentengan ka baken jam si
halade ngala Syiem ngalamat hak jingyat lenti rengkat bat kaying kasem bagakten ke jong belai ka ai ke jing pentengan hak por jong ke jing sngusi udah bet uthau baik ia laki khmat kat bau dang yai lang bai ka them ke serniu jong ke jing yam bat ka donot ju ka slei da ke jing kmen habau perkhat ia ka ktien ke jong belai ha ke jing yai lenti ke ba marwai ka lenti ke ba jingai ha pedeng ki khongwan bet ki khoru khoram in reus ngusngan namar ba ka ktien ke jong belai ka kersoi hapo ka Syiem ni aingu yo belai ha ka kum ka ne ka por ka bangidon Jingrwai ba ka ktien ka jong belai kan kersoi hakit khot jong ka palang ka Bible sisya ka long ka kitab ka bayadai haki por baro haki jeka baro bat haki breu baro ka don ka bor ban pentengan haka por jung ka jing sngusi ka kersian bor haka por jung ka jing ka pen schem haka por jung ka jing arten bat ka pen yo ye ka jing kerman haka por jung ka jing du jing kerman Rau Daniel Webster upla lada don ai ka badai ban yaro haki ten haki kam junga katenrai junga kalong namar bagi kmi ki kpa junga kila thep hanga ye ka Syiem ban i ki jing thop khoj habang adang ret ka school pen pau kalong kum ka Bible commentary jong ka balang haga bagi khot jung ka nadu ki badang ret hadu ki balasan yo kalat ban wat jing tep ban yeslok ye ki jing sisya baro ki badon ha ka ktien ke jong belai ni pediang ba ka Bible kalong ka kitab jong ka jingai ka kitab jong ka jing kerman bat ka kitab jong ka jing ye ha ka Bible ka don ka rol jong ka jingai bat ka lenti syak jing pen im ai blai kwa bangin sedang naka bat ladala ban penkot ru haka hak jing yai lenti jungi kum ki breu kum ki pilgrim ki bakan jam Syiem hak ne ka prthai ki kon Israel hendai haden bakila mi no na Egypt kila Syiem yala de bakila don hak riklau kaba dombat kaba kensya kila jingai na ki surok ba kaba kila jumlen ban ya kila jingai ru na ki surok rit kila jingai no na ki dukan na ki station na ki bang na ki school bat na ki hospital day hang ne hariklam bau blayul hikai yaki bakintip bau breu im tang daukpu rei bau breu im dak ten baro kabami no nakasintur ka jung try kane ka long ka lanong ka badon kam baki kon Israel kin sneu thu Hashwa bikin poi syakari kanan. Lada kim sngu thu haka por jong ke jing jinjar. Ya kene kalenong. Kinom sngu thu haka por bagi don haka jing keman. Lada kim sngu thu ya kene kalenong haka por ka bagi kerdo.
Kinam ngeu thu hakapor bagi pahu pahai. Layum kuah bagi kon Israel. Kin kelet no ia kene kelenong. Onda kila poi hakari ke pahu pahai. Kabadut da kadut bat kangap. Na kabenta kene kelenong. Namar ka jing ui ki kon Israel. Lay ula penut por hadu sau posnem. Ban hikai ia kene ka ju kelenong. Para bangai i kam long ka besok na ka bentah jung abat jung phi bangin ngeu thu ia kene kelenong bau breu tang dau ku hin rai da ka ten baro ka ba mi no na ka sintur jung trai ha ka ba kum kene ka juk ha ka ba kum kene ka pateng ha ka ba kum kini kisngi Dongin kan mau, dia kena kicing sisia. Kon Israel habakim don jing bamsyu. Ublay ulap saya kita ke mana, kabakim 4 jutip menoru. Ketin kejong blay kelong ke mana kabakan jam sim. Na kebentah jungi hakene kepertai kabakan riang bat kabamutlop. Kalong kelenong kepadon kam na kebenta jungiru. Kiba hagane kejuk kebenta. Kinong mait lenti jung ke skol penpau kum Robert Rakes England. Griffith Jones Hawells. But Thomas Jones hagane ke ri jungi. Kilong kibreu kiblayam sneusi. Na kebenta ke jinglong jung kibreu kibadon saudong jungki. Namar bagi ia ke jinglong belanot jong kena kepertai. Kasor na slendet kadang sawah ki skor jungi kimi kikpa. Kine kilong kikon jong pi. Bante ne ban penjot yaki. Ngiju khot ye ke skol penpau. Bagalong ke persara jung ke balang. Kaslem ajing hikai tin belai. Kaskul penpau kolong kajing pensan ke basisya. Om tang iki kon kikti. Hinrai komjo yang iki kmi kikpa. Ni don kam ya kaskul penpau. Nadu kirempe yeng kijumi. Ni sngeu tho kum kikmi kikpa. Bangim don kajing ngeu singan. Kham tam hagini kisngi. Lada ki kon ki kti jungi. Kin bat kin yan. Klem ka kten ka jong blay. Bat klem ka Jingrwai. Kamper la ki kon ki kti. Ne ki bahaying hasem ki don siya ki way pat ki sten. Ne siya ki way pat ki ri. Hamtag kito ki badang don hapdeng ke jing pule. Hindrai habang itip baki bat ki ya cerengkat bat kakten ke jong belai. Ka don ke jing sngau sngan yang. Ngis ngau keman habang itip. Baki kon jengi ki badon jingai nangi nang ne. Ki wat belai. Ki poi si ki jing yasem. Wat hak jing ya ke bejingai. Mis ngeu kuman habang itim. Bagi kon ki jongi. Ki ya bet ki rengkat bet ke keten ke jomblai. Mis ngeu buram ya ki balang ki jongi. Na ka benta ka bensem jing kit kli. Jongki hak bahikai ke keten ke jomblai. Bat ye ki wei de ki benta lang ba ki skol penpang. Ya ka ba mangi ki kemi ki kpang ngim don por bat ngim kot bor. Ban hikai ya lagi jong ki kon halayeng. Henrai ki kon jongi ki yo ki jing hikai ki ba kordor na ki skol penpang. Bon ki kemi ki kpang.
ki bapli ki bom don ka jing nang jing tep Henry ki khôn jong ki ya ki em hakar kom ka badan buram ka daw galong baki pha se ki school pau ni pau ke jing sneu namar kata ya kito baro ki be don bentang ha ka bap nia ki school pau ni pau ke jing sneu ka ba kham Kyrpang ya ki nong hikai school pau na ka benta ka munsim jing syakri jung ki na ka benta ka jing bha jung ki we pan ka jing syakri mon sneu bha jung ki kan long da shisha ka Jingkyrkhu ya ki khot jung ka balang nadu ki badang ret hadu ki belasan larang pa haka kot ka bala tho sepang usadhu sandersing layathu bau sandersing haka ta ka met ka benengkong jong ka jing yat wir jung u hari khlau klembam klemdi rai ulayeng bat ka testament ka batmai haka kti jung hap deng uslap ubahap klem sange ulong ngalapen lot ye ka met ka benengkong hatrai jung dien rengkat bat ka jing khanyu bat jing thangan Rai ngakan mau ya ke jing sok bat ke jing kemen ke baplang ha ke do not jonga da ke jing don rengkat unong pen im jonga ngabat ya ke testament ke batmai ha ke kti jonga bat kata ka long ka met ke benengkong bangamat ya kata ke penang ka ktien ke jong blai kadon ke bor haki bapdiang yaka haki jing im kujungki haka history jung ke balang haka negari jungi kadon ke nek jing tho habau tau laihat ulakli hakmat upaj ba baro ko nabon ke ei ke jingkwa jumpi Pin sa hang ne pin lek pai pat Syiem mission kan nabon kala jubab syai kedar ngakwa ban lek Syiem mission namar badai hang ta bangala Syiem ya ke kten ublai kabalayat hu yanga syapang nong pen im bakordor kane ke kitab kabalas dang da kabaken jablai kabneng kalas ngeu pha ban penyo yaka hakan nabon ni aingu yau blai na kabata ka kamba langba ka ktien ka jong u ka balayalam yaka nabon syak jingithu Yau tribe unong pen im jing Jesus Christ. Nongroi Syiem semuang. Apek kimat jong aben yoi. Kaburom ka ktin jong me par. Kam mentoy yang aben Syiem kane. Ya kabayo rupa bet kesiar. Ka pertai kan ing bat kipailang. Ka ktin ublay jong akane. Ka jingim bom jukut long itu. Yau Jisu ubriu bat ublai. Kakten jung me kalong ke syarak iki kijat jung. Bat ke jing syai hakal ti jung. Kane kalong ke jing duwai jung bangai. Ka donot jung u ka slei habau perkhan. Ya kakten ke jung blai. Theo baik ye lagi kemat kat bau dang yai lang ba ye ke jing dom. Kabaka hakalenti ke bau dei benyai ai baka kten ke jong blai kan long ke syarak iki kijat iki khon jung ke balang bat ke jing syai hakalenti ya jung ki
Hagi ni sengi bat ki por ki bangi imta. Doblei ki jingso. Kyrkhu lagi jong ke balang ne Malki. Bakanang yo bor ban psai ki khon jong ka. Da ka kten ke jong blai. Ublai na ke benta ke buram ke jemu. Amen. Tong ila pois ke benta ke ban Pynwai no ikni ke Jingkyrkhu ke jongi yo blai ngi so ban aingu yo blai blo don lem don kat bat ngi yang bakani ke por ke bakendiat so ban aingu man ai ku blai ru ya kinong Syiem benta baro ki bla pendep ya la ke jong ki benta ke jong ki nado I Organist Nongialam Jingrwai bapule ke ketien ke jong blai ba Pynkyntang ke Jingainguh ke Jingrwai Kyrpang bat kham tam I Nongkren Reverend LS Nongphlang ibla ngi ketu ke Jingping kama ba ketien blai kalong ke badon kam yang I kham tam hakum kini ki por ki ba menta ban ngaso ban ai ku blai ru ya ki nong Syiem benta ki bla dep ban Syiem benta men Namesha haka jingseng ba shwa jong kane ngai ku blai pi baro ban ngai ku blai ru ya kini ki ba ring ya ka recording ke jong ki hakani ka por ngai ku blai pi ru kum ju tu blai Kyrkhu yang I habangi mi na kani ke yeng ke Pynkyntang ke jong u ba blai undon lem don kat bat ngi leng ba kisngi kisnam kat ba udang ibit ya ke ban pensa yang I hasla jong kani ke pertai hakani ka por ngin Pynwai no ke Jingkyrkhu ke jong I yo blai Jingrwailang ke Jingrwai ke ba sanspa arpuar bat sanspa khatpra bat hadien gani ke Jingrwai nga Kyrpar biang sasi Syiem I Reverend LS Nongphlang ban pelaj yang I da ke Jingkyrkhu Pynwai Yeng Kristan basinsar blai jingsuk kadan hangta ka ketien jong blai ke bakor harempai yeng Kristan baru kitu kitkan ke Jingrwai ke ba sanspa arpuar bat sanspa khatpra na keberim Yeng Kristan basinsar Kadon hangta ki jing ya roba da bashlei ya uhala karta dan ha uban aidi bad ya uban shakri man la kasri man la kapor
Pulesdang baropar yang bat penlong ukli jongka Nongbri naki jingman ladaki weiken tren hukum jom ubat lem mangalemban kaingin ai jing sakria utrai mangalemban kaingin ai jing sakria utrai dong nyap nuai ablay ngi duwai Kyrpang men Jingkyrkhu ya gini jing syakri ke jung hab por atau da air bagi jing ai ke pada biang ke jung jis kuris rutra jing ba ke mana bom jukut ke jung blai pa lam islok ke jung munsim khu to gini blong lai hau wei blai kin don rangkat bagi khon ki jung me hang ne ka balang Malki Oj kumju iki parabange ki ki jumi ki be Jingrwailang hagane gasni hagane ga ri ga be ki jungi bat hakalang saudong jung ko perthai mentah chidu ki babom jukut ru